Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Subdivisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision haka hukum balapan mi mentakasngi ka Henry Tarik ubanay nailar arazar arpuway ula pentib ba nakadaw jong kajing sapriang stet ka klam jing pang COVID-19 lapan bana ya ka Shnong Umjakoit kum ka Containment area kum shibanta ban te alakam ya kajing sapriang jong kunyang jing pang COVID-19 nakabenta ban le ya ka contact tracing testing bat kiway kijing don kam kat kum ga hukum balapan mi anam sya yano ru banrung hakite ki containment area lain no ki nong tre jong katanat ka kot ka khia bat ki to ki balayo jingbet na ki incident commanders bat baro ki nong shnong ki dei ban shongkhop halaying ki dei ru ban deng mas thikna kim dei ban yakhle bat ki wai bat ki dei ban ngap tho bha lada ki don ka no ko jing sngo shitmet ne jerho ne dap shadem bat jinjar ban ring ne pen hiar mensim Shushola ong ru babaro ki dukan ki badan hagani ka Shnong kin khanglot kino ki bapan kenya ki tegi hukum kin sha panshitom kat kum ki kindon ain jong ka Disaster Management Act 2000 bat ka IPC laban kedaw hangne bahado benta ka sngi kiladon hado khan nyongot ki active case haga Shnong Umjakoit bat ka jing penjari de ka containment zone hagani ka Shnong kan trai kampuran nado ka por Henry Baje Janmit